kabaong kumne. Namar kata kain ubriu undi no ialong pa ba jalak kme. Bat unyai ne bat laga tengah. Bat kinyalong kawei kadok. Di kilalong kibaleng kuj bara arngut. Ta ubriu bat katengah jongu. Bat kim shym sngew lehrain. Lanau try umte yakayeng. Kiminat ledai kibate yaka. Lanau try sumari kanong ba. Unang upet ledai. Toblay dakarku yang isi kadaya. Yagan ke jing pule nagaktin ka jongu. Ki organization ha ka perthai bara don kinong sedang yakini ki organization kisang ki bear but ki betray habo jongga to ki organization kila ban bujuli na kawei ke organization she kawei ba la de ki manjur la ni la de ki man mundan manu bala ban khang yaki Henry ka jing kentiu ka jing tho shongrim nani ke marriage kadai ka mau play ulas dang ya ka but kakut haru bakut ka jing imna ka ne ka perfect ngimla ban chain kat bangiman nani ban tinria na kawai ka sngew kawai bat. Namar balay habo blay usnang ya ka shongka shongman udon ka jingtmu. Ningkong ngidon kamban skauto ya kata bau blay udon ka jingtmu na kabanda ka marriage. But ba un pendep ya kene ka jingtmu ka jongu haka jingim jong ki arnut lane haka family ngidon kam man skoto ya ka blueprint ka ba mo ulag thau lupa ka blueprint ka ba blay ula pun kre lada ka family ka kwa ban pendep ya ka jingtmu ka jong blay haka jingim ka jongka ka don kam ban follow ya ka blueprint ngai ni so to baro ka blueprint ba blueprint ka dai ka dor ka bala munjur da ki bor ki bala ban munjur ya ka ashwa bangin thau ya ka yeng ngimla ban bujli ya ka da kungwai pat kat bangiman te haka plan ka jong blay larangi pule ka kten ka jong blay ban pendep ya ka jingtmu ka jong blay ha ka jingim ka jong ki bangai ngidon kam banya tray ringkat baru blay ladau try umte ya ka yeng kiminot lada ai ki batay ya ka kata gamot ban pendep ya ka jingtmu ka jong blay ki argot ki don kam ban ya tray ringkat baru blay dai namar kata ka daw ka shongkha shongman kadai ka bala ordin ya ka daw blay hi bat ka jing ai ka jong Jesus Christ kala ban bat scam ya ka ni ka shongkha shongman kabala penkentang mantagasgi but da kabor ka jong munse makhoj kanya rap ya phi pin sustain hadu ka bakut jong ka jingim ka jong phi ti hangne ka dawa bangintip
Cái shong kha shong man. Cái definition jong ka marriage. Ka shong kha shong man ka day ka jing ai ti lot. Jong ki arngot iway yay way pat. Ka bau blay ulawan lam ha ka jing im ka jong ki. But the kabor ka jong munse makoy. Ringkat baru blay kin la ban pendep ye ka jing tmu ka jong blay ha ka jing im ka jong ki ngasuai bentai berit bangin skau to kai ka marriage ka jing tmu ka jong blay kalong ka ba kodor hadu kata di dena mar kata usa design ya ka marriage ha kata ka rukam ban pendep iway ya iway. Kakam ka jong ulok, bat kakam jong galok, snow to bahaya ka. Ladang iya train ka barublay, ka ay ka responsibility, ka ay ka kamram, ka bangihap, bantray, ka bangidangim, hagan ka partay. Bat yakani, don ka bangi share ka, haka jingich, namar kaktiin ka jong ublay kong, Lathau ya ka breu bakan lo ka nong ya raplem. Yaw breu ka helper. But day haba ka yo ban ya rap yaw breu ka yo ka jinkmen. Ha ka bensim ka jongka. But kata ka jinkmen ka long fulfilling ka pendam ka ai ka jinkmen ka ba mdon thlej bala ban batay. Hawayo ban ai ke jing shakri da ka jinkmen what nada de ki por ki ba shitamro nre ke ne jinkmen kaya isa ha ka jingim ka jongki but de hangne ken ngisayo I ba ublay uthau iwe yaiwe mdan bakrao mdan ba baret baro ngelong ngelong kumjo hakmat jong ublay ni fulfill ya ka jingim jongi habanginang banyamuram iway yaiway nakato ka text kabamala puli mentan naka kitab Genesis baro arngut kilong kibalangkot henry kim ya lehrain iway yaiway ka interpretation jonga kalong kumne ya kato ka text bahaka shongkha shongman silok mdon kano kabangila banya bure kadai bandon ka openness lani ka transparency himla banya bure bon sen yosngau bala translate yeken ne ka hagawai ka rukam handai la pipule yeka jingmut ka jongka haka marriage mdai bandon ka jingya puri iway yaiway kata ka complete trust but ka complete commitment ka don hapdeng jong iway yaiway pat today na mar kata ka daw habaga don ka ni ka mensim ka trust habaga don ka ni ka commitment ringkat ka jings ngau to da ka jigi ngiya share lang ya ka jigim ka baublay uayangi ha kani ka partay ti ya kani ka commitment but ya kani ka trust mantani pastori la pendep banong nga kular hado ka bakut jong ka jigim jonga ong ka ktien ka jong blay till that do us part hado ka bakut jong ka jigim jonga Nanay fi kawai ki illustration kabalingkat. Hagawai ka university, ladanaway professor. Baru to professor day professor jang psychology. Hagabakut jang semester, hagataka class jang mo dantang mo parkat frakat kandagot. Badan hanta ki baladon laga jang family ru ki bawan pan pule hagataka jaka. Hagabakut jang semester Wong yung ke kelas, hagani ke tayo ka banwan, kani ka last class ke jonga. But
ngakwa ban don kawei ka special session bangan ngan hikaya pi haswa ba pin samino pi graduate no na ganing class ka jonga tikilawan kita student ko bakat praar pemot kilawan daga taga mensim ka balong bala kloy kumno kay ayu ni unong hikay yagi te andala poy ha ka classroom kadang kawai ka whiteboard angne wang adon kami wei breu chutrang lani kentai kiba kloy ban volunteer ban ya cooperate ban nga hagan ni ka session menda te layang kawai ka long kami ka balada lupa arut ki khon par ko mga ngan volunteer ban ya training kat bat free tiga kelas syusyong jar kasgap ayu kay ka plan ka jomune professor anda kalawan hangne waya ka boy marker baru wong hagen ka whiteboard tho ya ka kerteng jong ki life ho ngot ki breu ki ba fi but hagen ki life ho ngot ki breu thoi ka kerteng ibei ipa jong phi thoi ka kerteng jong ki khon jong phi ru baro argot but sagi wei pat ki kerteng tiga breu ka shym to white pen white marker ka tho ha ka ta board life out li ki kerteng but anda ka tho uai ka duster wong na kini ki life how to ligi kerteng pendam no shifau to li pendam no shifau to li klem don jinge kapenlip shifau to ligi kerteng sa sar pau to li wong pelip sa shifau to li kata ru klem jinge kala pelip baro shifau to ligi kerteng sa shifau to li wong nagin ki shifau to li ki kerteng pelip sa sao to li ki kerteng hangta kindiat ke tension kalawan te wala kata ru to nyuma kala pelip ki sao to li ki kerteng sa nreu to li ki kerteng wong pelip saar tali ki kerteng kata gamot lajan hangtaru ka struggle kumnungan le para kini ki hinreu tali ki kerteng jogi khon jongka para argot ki dan imei pa jongka ki dan par argot ki bahayeng ki bakalong close ba batka teka pelip ye kerteng jogi ta ki bahayeng baro argot sa tuli wong pelip saar tali ki kerteng hangta kata ka bro kala sitam ni kerteng jono ke ngan pelip na kan ke board apa khat pa ki umat kislang banjau na ki khmat ki jongka ka pelip ye ka kerteng jong kikme kikpa jong kabaro artali hantapat kong pelip sa artali ki kerteng ka pelip ki kerteng jogi khon jong kabaro argot pat ong pat ye ka tho kawei ka kerteng kaba piklem tho hang ni kaba sngew kaba pimla ban pelip ye kata ka kerteng andala pelip ye ka kerteng jogi ta ki argot ki khon ki jongka ka tho ye ka kerteng jomulok jongka paramto hanta wong ngakwa ba pinai ka explanation jong pi hoj
kiwai ki kerteng barok pila pelik ni sngew tho. Henry kini ki armut ime badi pa jong fi. Kila persan perang ba ya fi. Kila sya shitom na ke benta jong fi. Balai ki pelik ke kerteng ke jong ki. Injin dalong ngamla abat pelik. Balai fi pelik ke kerteng jong ki kon jong fi ro baro armut. Balai pi thok yang ke kerteng ke jong ulok jong fi marway. Kita ki upan ke explanation na kata ka student ke jomu. Siap pang tu ne. Imei badi pa jonga baro armut kila temen. Hal kuai ke sengi kin selek no ragane ke perskai. But yong hat ikon jonga nala pensan perang ba yaki kila he kila san but kan sapoi ke portion bakin mi no nala ke jong ke yeng kin lewat kam hakeleng jong ke pertai baro armut kin seleng no ha ka bakado tang ulok jonga marway ubani aisa bat nga. Tenar kalai kata ke explanation baru ke kelas ke thap ti hangta. Tikat bang anang skap ya kan ke kubor coba ya kan ke proses jong kan ke jing kintiu kurem mentah kan ke sengi. Coba chon ha ke mensim jong la kalong. Bangan ngan buram ngan sumar ngan sekriya fi hadu ke bakut jong ka jing ka jonga. Kata kamot ya ka jing shongka shongman ya ka jing shongkurim ka badan buram mla ban penjeklat menuru dai tang ka jing ya hi ka kot hangta te kawei na ki blueprints ka jong blai kadai ka jing ai tilot bat ka jing shania iwei ha ka jing age bat ka ba arpat kapular ba ngan syong rengkat ba pi ngan syong sa rengkat ba pi ngan eja pi hadu ka bakut jong ka jing jonga la yo la do la jia kat ba jia ngan nom perkat da kumwai pat ngaken mau hasua bangan ye tholak kata long sao pohon reus dan mensua ngong kum ni yai nok jonga la da pikwa ban sim liang sim pilam sim liang ban yarap ni mau dan kiso kwa ngong i kum ni ha ka jingai nanti jong ka jingim jong i baro arnot kan don ka por ka balese ngi kum ya pen sngau si iwe ya iwe lese klan da perkan lese ki kten ki bangangan kren ki penmong ya pi reng am tip baga penmong ya pi ki kenten ki banga kren lese his him snow penat satia reng am snow tho banga penhat ya pi tengong i kum ne ha ka kut kesgi ong ya ga ka jing kren ka jong pi ka jing le ka jong pi ngam snow ha satia ya tho ya nga peni ya nga banda da fiong kumta ngan panmap na fi ngan panmap na fi bat habang panmap na fi don kamban map ya nga map bat klet no dana mapiru pile kumta ngarungan ong ya fi hakata korkom namar ngimdai kibreu kibalong perfect mo. We are on the way to perfection. Nimdai ki bala janai ki jing bakla ki lawan don ki babon. Upolo nga kumle ki kam ki ba ngam kwa ban le. Henry ki ba ngadai ban le ngam le satya ya kata. Te Henry la kata ka musim ka jing ai ti lot ka jing buram ka jing e we what kidwan kum kita ke penbet la ka jong ka jingim. But fin sail through
haka marriage life ka jong phi ban ling ba ka jing im ka jong phi ka perthai kan yo Jisu haka jing im jong phi ai bo Jisu Christ unang ukle jong ka ying ka jong phi ito yo haka ta ka rukam ka ba klem mo himla ban le ai ruem kata ka de jingmut to know him ban ito lane ban tip yo haka ktien ba thotan rai ka ktien ka jong blay haka Hebrew ka kran ya kata ka jinge dei ka ba hajan ka ba mla ban survive klem ka jinge don rangkat ban ai ba kata ka jinge dei jong pi ringkat ba utrai kan long ka ba don mano bala ban shym ya ka jaka ka ba kraw haka jingem jong pi balada pidon ke jinge ke jinge dei ke bajan baru ble hagata ka rukam kanika bor kanika source ka ba pio no ble pila bana play ka haga marriage life ka jongpi ngaduai ba ble unya rap ya pi ble kwa banya yan rengkat ba pi ble kwa ban Christian bor ban ai bor ya pi lem mga pimla ban le ai roem na daw try te ka yeng kibinot la dai kibate ka ulong paralok ubahajan tame haga jingya lanti jong ka jingem ujubab ki jing duai jong pi usha score ki jing khat kar pat jong pi haga marriage life ka badon kam long bangin ya ring kat bat ublai haga jingem baro habaki bon ki jingya jong ka jingem kinwan Pinla ban sno tang hu ban wat ya kamon ka jongo te daina marga ta ka dao menta ka sngi pidang sedang ya ka dinga jingyai lanti ka jongpi ban nangin scam pinyai ringkat ba duble penlong yo ble u intimate friend jongpi klema me ngamla ban le ai rem ban ladangi ya ringkat ha ka gorkom mia puram iwe ublay unyo ban pendep ye ka jingtmu ka jongu ha ka family ka jongpi Rachel bat daman ublay unda ka ku ye pi filasdang ye ka ni ka journey menta ka sngi ya ringkat ha ka bor ka jongu munsim jong ublay habadon ka no jige let shall try ye to kumbalong Bakat bagi sngi kitang yai Kapertai habakan penci Kan yoi Yau Jisu Christ Ha ka jingim Ka jongpi Bat ngaduai Bau blay un yarap yapi Blay un Christian Un aibor yapi Ka wedding Kadai tang mentah sngi Henrai ka marriage ka jongpi Kadai ka lifetime experience Mendai tang mentah sngi Ti yad ringkat baruta Bola penia kendo ya pi bola bo ka jing ka jong happy yai ringkat baru snow hau pan borno pan ka jing shai na utrai bat ka jingem jong pi ka ba kismi kidang ya pinla ban pendep ka jing tmu ka jong blay ha ka jingem jong pi ha ka bakut no kawei nga kwa panong kalong kane lada pi ya ringkat baru blay pishania ho Pibo ya la kajong ka jingem hakikti ki jongo kisngau tho ya kamon ka jongo piapuram iwei haka bakut ka jingya danti ka jong pi pin haidin kanwan ka sense of fulfillment haka jingem jong pi ngala yo ban pendep ye ka jing thu ka jong blay haka jingem ka jonga tengaduai bau blay unya rap ya pi ya buram iwe ya sakri iwe ya iwe tay ya ke ye jong pi ringkat pa utrai hagan ni ka blueprint ka bau blay ulap kre na ka manta jong pi song ni tuai